parngai ki be ki jongi ki dekhot na ka balang Presbyterian Mauro ki wei pat ki pargai ki belaban bat skap ya kanika Bible study hakani janmit link ba ki YouTube channel jong ka balang Presbyterian Mauro ngai khuble ye phi baro haka kerteng ka em ka bathyang kunen bor try puno prim jingi u Jesus Christ ngin duai au blei ulong pa ujongi bahabneng ngai ngo imi ko konrad ne pnyo ni kalat ya bakum ka balang Presbyterian Mauro ka yoban ai ya ka Bible study hakani janmit tribe ngila yo shibon ki jihikai nakaktin ka jome lengba ki shakri ki jome narajo ka balang try ni ka porong iwan man pendam ke selajat ki bakhoi ki jome berai bak benta ka bang pendap hakan ka por baling ba ka ni ka jihikai jo kaktin ka im ka jome kanong ka jikr khu ya baro ka beskap asa skor haka kerteng u Jisu na duai bat ngapan kini baro amen ki parget ki be baro kani kasdam arja arpho kalong kasdam da shisha ka bangilamat shibon ki jing bat ki jing jinjar amtang hakari jela ka jongi nrei haka perthei shitlup baro ka wei ngilaya nriu nyotli ki bnai lingba kini ki jing bat ki jing jinjar ki belamat bat ngilai kendo lingba undi knyang jingpang COVID-19 ngiloi baka ya kayeng kamlong shu kama menshua kayo kakot kelahiar bat khamtam ki ying bakantang kajau blei lahapan khang kherdep no khnang bauni khyang jingpang ngila ban pendunai u hre hakum kata kapor habing laya riutli bhinyutli kibnai plate no ngai ngo padi ublei ubla don ringkat bat ngi hado ka klimat ka bamta bat ublei ulerap dashisha yangi ublei ulapli kalat ya ki balang ki seng hapo jaka balang ki seng balang bat lem kiwe ki blakne ka tijing isnei banirap khamtam net ki long ying ki bamat ya ka jingdok jingkerdo badashisha walang laya hapding ki jing ba ki jing jinjar nri ka kti ki jublei klakner yang i baklai lamingi ki parbangai nyai ngoru yublei baling ba kani ka social media baling ba kani ka YouTube channel jaka balang nilayo ban penpoi shapi ya ki jingeseng ying ya ki jeseng sing utrai ya ki jeseng joki seng hapo joki balang lingba ka social media bar ngangit scam bagitu ki sngi ki banglayo ya ki khubor lingba ki YouTube channel joki balang ki baper karalong ka jikrumen sim ya baro ki biaban sngap ya ka ki parbai hakani ka janmit jong kani ka Bible study kaphang kabau blei ulapan snow ha kani ka janmit kalong ka jingyarap ublei hapdeng ki jingjinjar ka jingyarap ublei hapdeng ki jingjinjar lading pai ha ka testament ka barim kata na ka kitab ujub ka lenong ka bakhat sao ka dekhot ka bi iwe ka tin ka jong blei kla kran shai ba ubriu ublakha na ka briu ulang ubakhindiat kisngi bat ubadap da ka jinjar namar kata ko ki parbangai ka jinjar ka don nado ka por jong ka testament ka barim bat hado ka testament ka batmai bat hado ka klimat ka bamtaru bat ka testament ka batmai na ka gospel ka kum Yohanes ka long ka bakhan riu ka dekhot ka balai phulai ka ong baha kata ka perthei phinyo ka jingjinjar ha kata ka perthei phinyo ka jinjar kumta ki parbangai kat bang dang im ha ka ka slan ju ka khndo ni briu uha baniat barban mat ya ki jingjinjar ki babon
Kabamut ba ubriu ni kabriu. Kibamat ya kajinjar. Lani kibriu kiba hagasuk kasan. Lesi kata kalong kajing ai kajing ublay shimet. Henry habi kren salon sarhi pat bahi baro ngimat ya kajinjar hakajing kendo shimet. La pendap yang kepertai dak dijinjar ki bahar rukam. Kajing pang kajing sistem, kajing dok kajing kerduk, kajing yap klam bar kiwei ki bangin siap bani keren khamnya kham hadin ya kita ki jing jinjar. Kajing sisa kalong hi la ki Kristan ni ki bamnong Kristan ki haban sya ya kajing ban ki jing jinjar. Urius pa ru unjinjar kum ubaduk ubasarong bat ubasngo kraw umat ya kijinjar kum bamat ubasngo rit ubahok ru unmat ya kijinjar kum ubapop ko ki parbenget wat mud bahbang lalong ki Kristan kita kijinjar kin amwan syu hagajing kejongi lanang ipet haka kitab ko jong ujub lanyo yu kum ubriu ubahok lanyo yu kum ubriu ubayat boyat bet lanyo yu ubriu ubashapting yu ublay dasisha ujub lalong ubahok kum bakaktin yu ublay ka ong hendria preng jong kita jong kajing ko jong lapan hap ya da kijing jar ki ba shisha ula do laki khun ki kti ula do ikijing ron jing ula do ikijing duk jing ri bat ki jaka puta bat ban siong sikentin ula do lut baro bat ula do ru ya ka kot ka khya kalong kaba don satang maka bat kalau ong ban timno yu blay Henry ujub simna sngap yala kajong kalok kajong ujub ula yeng hakaliang kajong utrai long kat balong ja kat baja ula don kajingik kebaskem hala ujong ukenrat bat ublay ula kerku yu arsha na ya kaba udon mensyua ki parbanget bat ki wei pat ki parnget ki belaban hene kapor ki basngap ye kene ka Bible study ngelapya ye kene ka phang ka jingirap ublay hapdeng ki jinjar hakilait likimat kamat ka baningkong ka jing batai ye ka ktin jing jinjar bat ki kita ki jat jing jinjar ka ba ubriu u ye kendo kamat ka baar balay ublay usya ya kijinjar kinwan hap hau briu berkamat kebalai kalong kijingkular jong ublay banyarap habangi hap hapdeng kijinjar kamat kebaar berkamat kebalai insiyo ban peteng ban kren hakapatu jong kani ke Bible study bat hakani kapor insim tang it kamat kebaningkong kajing batai ya kaktin jing jinjar bar ki kita ki jat jing jinjar ki bau briu uya kendo ki parbengai don artli ki jing jinjar ka wei ka jing jinjar ka bang ong haktin nong wei tribulation bar ka wei pat ka jing jinjar ba hakaktin nong wei ngi ong ka great tribulation ka jing jinjar hakaktin nong wei kamut tribulation kani kaktin jing jinjar ka khamut ya ka jing shitom ka jing mut ka jing pisa jing mut ka jing lanot nang ta ka jing susat bat ka jing kodit sat bat ladangi puli na ka kitab jang Deuteronomy kelendong ka basau kedekot kebalai po kong kumni haba milong ha kajing jinjar
Bat haba kini ki barok kila jah hame. Ha kita kisngi ki bakado. Hai khmat syautrai ubau blei jong me. Bat men kok nguru ya kaktin ke jong u. Ujub ulalong kumne ka kumrat ho hakne kitab Deuteronomy kelong kemasau ke dekat ke balai po. Nang tapat ke kitab jong ujub kelong ke makatsan ke dekat ke baar pusau. Kajing jenjar bat kajing pisah ki pensyap ting ya u. Ki job halor jong u kumus im ublak re ikatma. Ujub ulangat ingin kajing jenjar bat kajing pisah. Nrei kini kim sina pensyap ting ya u namar ulapun krep ha ban ya kandu ya katma jong kajing jenjar. Nang takasam ke balai pinyo ke dekat ke bahnyo. Tu syong thaj hau trai bat ap syak slam ya u. Wat penkuslai yeladi. Namaru tau uba man baha hala kelenti. Bat namaru tau beriu uba pendap ya keje perkat baman. Ujub ula syak slam ha kita keje jenjar kibolaya lenti. Bat kita kim semla penkuslai ya ke jingmut ya ke berkat ke jong u. Nang ta syuk ya ke dijinjar lat horu ka kitab ujona ke lenong ke baar ke dekat ke baar. Ngelakerpat hau trai namar ke jinjar jonga. Ulai pai ketin hanga na ka kepo kedujok ngelakaang bat meni asngo ya ka ketin ke jonga. Ujonaru habaulah ula pai din ublei habla poi ha kem khat ula wat ya ublei ha kata kejinjar kumbang ujub ru ula wat ya ublei ha pedeng kita kejinjar kejinjar kat ho ru syak kejinjar ba kejing syak sitom jang ki briu ke jang ublei kam tam ki bedei ba ki nang bot u Jesus Christ ni umasaya. Insekran kamnya ko kipar banget ya kita kini ya kejing jenjar kam hadin kawai pat kalong kejing jenjar ba kata haktin nong wei ong ke great tribulation kani kejing jenjar ba ni ka kordit ba katho ya kapor jong kejing jenjar ba bau blei unsah hakapor kabakut. Kata kapor kanlong kabapalat ya kipor kibladap ni kipor kibansawan. Laring puli ke gospel Matthias kanlong kaba arpusau kidekot arpuway. Naban hangta kakordet ba kanlong kat kaba 4 julong nadu menengkong kaperthai hadu menta lemni kan omlong syuk. Kata kade ke kordit ba kabaktin ublei kaya tu haga gospel Matthias kelong ke arpusau ke dekat ke arpuway. Kanderu ke por ke jingwan haswa ke jingwan pat utrai Jesu bat bakin long kisngi ki bakado ngan ong biang kanderu ke por haswa ke jingwan pat utrai Jesu bat bakin long kisngi ki bakado. But ya kata hilaban Shem na ka Shithi Paul ka baar si Timothy ka long ka balai ki dekat iway bat ar. Hendrai tu tip ya kani baha kisngi ki bakado kinwan ki por ki basitam. Namar ki briu kin long ki ba iit tang iladi ki ba iit sbay ki ba kren sarong kiba lek crow, kiba krens new, kibam ko ngo yala kikimi kikpa, bat kibam sngongo, bat kibam khoj. Kan long ru kata ke jenjar ba, ke banwan hadin kata ke jing rongno, ke rapture, ya kibanget baim, bat ya kibanget bayab. Kabenta ke baar jong kanika jing hikai ke long kijat jing jenjar tung ni pet ya ka jing jenjar
ka ba ubriu uya kendo bat kani ka perthai dan bonjat ki jinjar ki ba ubriu uya kendo hakini kisngi ngakwa ban chikdo tang santli ki jat jinjar ki ba ubriu uya kendo ha kasla jo ka perthai ha ka jing im ka jong u shimet ka baningkong ki jinjar ki ba wan na ka jing penjot kamariang kum ujumai ki jing shlei kil elang thari ka jing rang terkhong ka jing pangklam bat kiwei kini ki jat jing jinjar kilong ki bakta saronsar ya ka perthei barok kawei bat ki briu ki basyong hapo jongka hakani kasla la ulong ubanget ni ubamnget yeublei kini ki ja namar ka jingbaman jong ka perthei bat kani ka jinjar kala jaru ka por ka jong unoa habau blei ula penjot yaki briu baro lembat ka khendo da kata ka jingslei ka bakrau ka weipat ka jinjar ka dei bau briu yele makan pi para briu hakini kisngi ngiyoi ya kitma hapdeng kawai kari bat kawai pat kari kiri ki penklan ya ki tiar yale nagapor syakapor banyo ban giret ma berkiwai pat nang bekinna yo ya ka bor ban sensar rojongki ka jingkali ki bami nang ne kalong balai kini kitma kimi ka bible keledap itu lepa ya kani haka gospel Matthias kelnong ke arfusau kita khat nyo bat pra naba ka kenjaban riu kan yang yele ya ka kenjaban riu bat ka himaru ya ka hima bat kan long kinem sniu bat ki jengap thamru bat ki jik nyo jumai hasibun ki jaka hendrei kani baro kelong tang ki jing sedang bat ki jing jenjar ka weipat ka jinjar ka bami na kani kathma kalong ba ki briu jong katukari lani jong katuka ka jat pen riu ki don ka jing sngo krau ki don ka jing sngo sarong ba ki don ka jing kwa spa ki parbengai nangnu ki wan kini ki jing lethma bat nangnu ki jingen ya hapdeng ki ri ba ki jat pen riu Jacob uong bakini kiwan na kajing kwa brai jong briu hi Jacob sao iwe nang bakinyo ya kanam bat ban bat ya kata ka supreme power haka perthei bau briu yele ya kini kitma kajing jar ka balai kalong kabang yo i na kaktien ka jong blei kadai ka jing jinjar ka blangat hau job ha ka testament ke barim ujub dasisha ulalong ubajanai ulalong ubabet ulalong ubashapting yublay bat ubakyar ru na kabasniu kata ngilaban puli na kakitab ujub kalong kemeningkau ngadkot ke bapra henry ka jingkali kami pat balai pat ka jingjenjar kawan hap haujub hatu ngila perkhat bahaya kani kadai ke jingjenjar ka bau blei usha yu soitan ban tenjo ya ubangen kani kadai ke jingjar ka bau blei usha yu soitan ban tenjo yangi ki kristan kat bang nang iman kesla jo khando nang bingla ban penjanai ya ka jingai ke jongi hau blei lingba ke jingjenjar ki parbengai ngakhot ya phi namar kata lada phi mat ikijing ba kijing jar subha puli ya kani ka kitab ka jong ujub ka dan shibun ban ai mensim ban kershan ya phi ki ba hapring kijing jar ki ba ujub ulai kendo kilong ula duk no baro kita kijing ri kijing duk kumolong ka basdang ka spa ki khun shindrang ba ki khun kan thei bat kajing koi kajing kya nrei ublei ulapan sa tangai ka lok bat shikurim ke don
Bat hakani ka kitab ka jong ujub ngio ibon ke ki bangila ban yo ka jing ai men sim ngila ban ringdur ya ka jinglong jong kiba don hakat ka por bu ujub la ka long ka ya ka lok la ka long ya kita ki parlok ki jong u ki ba don bat u bat hang ning ne pe prangut ki jinglong ki bia per way na way pat hakani ka kitab ka jong ujub kita ki long ublei usoitan ujub ka lok jong u laingut ki parlok ki jong u kita u Elifas u Bildad bat u Sophar bat khadu u khun samna u Elihu ka jinglong ka jong blei ka long bau sha yu soitan uran hab haujub ban pen prang ya ka jinget ka jong ujub kata ka ni ka ba jinong ka jong blei ka bau sha ba ki jinjar kin hab hangi kum ke Kristan nang bangila ban yaine hau ban shania hau bat bangin yoru ya kata ka buram hakabakut ka ba arpar ka jinglong ka soitan ka long ban pensoi ya ka lok ka jong ujub lamba ki laingut ki parlok ki jong u kata u Elifas u Bildad bu Sophar hnrei kini baro lai bar kan ka lok ki lapen rem ya ujub namar ki ong ka jingle bam hok ka jong u kalok ka jong ujub kam simla don ka jing shania hau blei kala hap hapo ka jing pensoi jong tu soitan bat hakini kisngi ko ki parbenge bon nangi ki Kristan ngilong kum kalok ujub kaba habon sho ki jing tenjo ha ka jing em ka jongi bat habau blei skap jar yang kita ki ngi sngo bau blei dan shu na peng jongi bat lesi kala ban wan ka jingmut ka jongi ban kan tat no yu blei na ka jinget ka jongi yimde ban long kum ta ko ki parbanget mereka jinglong jikini ki laingut ki parlok jong ujub ru uta ko Elifas u Bildad bau Sophar hakajaka ban kirshan yu ujub hapring kita ke jingjin jar pa ke jau penban kila penrem ya ujub barka jinglong jung khun samna belong parlok ju ujub hi usamna Elihu onggak tien ke jau blei bahaboli asngo bakita ki laingut ki parlok jung ujub bakim simpai tien nirap ya ulabitar yaki u Elihu pat waladang long barang samna bani kita ki wepat ula sneng ula peni ujub ula kershan ula aiman sim ujub baulong uri balong ubayaisha namar ublei ulang ubahok na ublei udan senda jau hakaya berkapor ke jau un sepenkhia ya ulan sepelat har yang kita kijing jinjar ki ujub ula shem maka jinglong ka khaduk ka ujub kelong ula bat scam ya ublei ula shania scam wat habaki jingten jo kilawan wat habaki ki parlok jo baro laingut lama kalok kila don hakaliang jo soitan ne ujub umshim la petchaki la di umshim la nget yaki nrei ula yaine hakajinget kabas scam bat ublei kani kalong kajing yaisha ka ujub uyo naka khat kajing snake ka jo ublei bat dailing ba kajing yaisha kawan ra ya kajing kerku haujub bonsha nakita budon ko ki parbangai kajing yaisha kalong kabadon kam hakajing emu ju Kristan haba ki jing tenjo bat ki jing jar ki wan hangi to ngin shemi ka jinang babha jong ujub bat usamla Elihu kawai pat ka jajing jar kadai ka jingle bakla ka jong briu hi shimet ki jingjin jar ki jan namar bangi hi ki briu ni penlong ya ki da ki kam ba ki jingle baman ki jongi kawai na kita kalong ka jik pen khen ya ka hukum lani ya ka tin ka jong ublei ngila pen khen ya ka ni ka tin ka jong ublei kumta ki jinjar ki wan hap ha ka prathei
ban ai nuksa u David ula hab hakapop namar ki kwa brai jong kadok hakaba ula klimno ya ka Bathsheba bat ula pha penyap ru ya u tengah jongka u Uria nang bo ni songlok ya ka tengah jong u ka Bathsheba namar kani kapop kabo David ula le ublay ula penhap ya u ya ka jingjinjar bat ula shimno ya u kun belakhan ka Bathsheba ki parbangai ilaya kumto ha kini kin dreutli kibnai dreutli kibnai lingba unik yang jingpang COVID-19 hatu nang nu uni COVID khat khandai uwan lani nang nu utau khinyang jingpang uwan kablakta eka perthei salonsar kabang ong haktin nongway ka pandemic kabamut ka jingjenjar lani khinyang jingpang uhab habaro ka perthei bar ko way hatu kawan ki merat ki parbenge ni hatu ubriu hiusna ya uni khinyang jingpang ki parbenge ngimla ban pentikna lani ngimla ban ong tikna kanu ka badai hendrei baro kadai ngi dewan shemhi bangi kum ki briu ngila bakla bat bau ni khiang jipang la yo lat ban sapryang keleng ka perthei hendrei hakanu kanu ka benta ka bulai penja yangi hakani ka perthei tu ai bingin pediang yaka kum bakalong nawaringi tip bau blei jangi ulau blei ba em berbusisha ublei ubayarap yangi haka jingjinjar bat haka shipa kawai par jinjar ka basan kadai ka jingjinjar kami na ka jingsha penstam ben ha kita ki bepersha ni ki ben ya ublei usol ubla penstam ben ke Kristan ka balang ha Jerusalem lati puli na ka kam ki apostol kelong ka pra ka khot ka baningkong nang ta haka kitab jing penpau kelong ka ar ka basipho uyonis utho ka balang ka Smyrna ban ong ban long ka bayaine hadu ka jingyap bau syaitan untunju ya kita ki basakhi yau Jesus Christ nang tepat gospel Matius kelong ka basan ka basipho ka ong suk ki bayo pensitom nakam ta ka hok nabajong ki long ka hima ki bedeng ki parbangai ngila lesing lala ban ya hakajing im ka jangi hadu ka klimbat ko menta ngila mat ikijing haki babon rukam lesi haki yeng ki sem ki jong phi filamat ikijing tunju filamat ikijing pang ki stom ndai hakum kita kapor lesi ublei ulapan khia phi na kita ki jing pang ki stom bat kani kalong ba ublei ujongi ulang ublei ubasngap ya kijing ut kijing nam kijongi ki parbeng insayo ban peteng pat ya kapat tu ya kabangin sayo ban ai jihikai ya katukamat kabaar bat kamat kabalai tu ublei inkurku ya phi ki parbeng baro bat ki weipat ki blauni i ya kani ka Bible study kaba lawan rah pring shibun kijing klot barangait scam kanong kabor ya phi baro na kabenta kaburam ublei amen ngine duai kukpa jongi ubah beneng utrai kimet bar kimensim ki jongi nyaingo bepenyo yang kapor kabakordor hagabame melapen sngau lingbau syakri berit jome yang ni kaphang kabadon kam hakani ka klimat ka bamenta habang ya hapadeng kijing bar kijing jinjar nrei milayrap bat milakner kakti kijing isnai yangi ngile kendo yunuk yang jingpang hakri gibnai kiblit no bat hadu ka klimat ka bamenta ban ngiwan ban yai ut wane nam khat jome balak long ka mon ka jome ko try tu weng no yunuk yang jingpang nen ka sla ju kendo nang baka perthei berkawai kan i ya ka buram ka jame ba milau blei u try jiki try us im jiki im try bi ing IT
ikapor ng sa hikisang tiblay ki jami sengaw ataj ka kerpa na kapor ha ka kerteng Jisu ngadway mga panik ni baro. Amen.